Dia niat dah kata nginya jam nak sekali kedekot ke bakat ar. Kawan kami Arab nak bentar jumdi. Kedekot ke bakat ar kedon yaki kentin. Ti kat ba kila nang pensitom yaki kata kila yang nang roy penban. Bat la penjenjar yaki namar kikun Israel. Ka jing temu ka jong uparo ban penduna bor yaki kun Israel dah ka ba penteri sitom yaki ong ha kani ka benta ka ba syakmat jong kedekot ka bakat a kat dang pensitom kata kikun Israel kinang roy. Kemut kaya kelas ya mang ni kaya tengku am uparo ukwa ban penduna. Indrei kikun Israel kidang kambun beriu. Tihang ni ngin hap ban penpai ki jingmut ki jing perkat bagi puli ki kedekot ke bakat ar. Ya ka jing kular ka jong ublay naduk tu kapor ba ukular ya Abraham ter kumtu kita ki kepatemen jong ki kun Israel aduk ka jong u Jacob ka bahiar pateng lu hadu u Joseph baki jing kular ki jong ublay ki long bet ba ka pateng ka bami na kasingkai jong Abraham kan roy kat ki klur ka say beneng dan ikat usyap karut riau bakin long ka jat riau ka bakrau. Pihak ladang ikan mau ya kata akan ikabenta ka basya khmat jong kadkhot ka bakat a la unong sensyar hang ni hakendau paro utmu ban penduna ya ka jingbun jong ki kun Israel andai shimla namar ka jingker kublai ka jingkular ka baskham ka don ber ki kun Israel kwa ban penduna andai kat dang mut ban penduna kat ta dang roy yu i hang ni ba ka jing tmu ka jong ubriu kam ya mer ai bat ka jing tmu ka jong ublai teta kalong ka ba yu i hang ni nang ta shu ta ka ba hai biang na ni benta ba khmat kani ka jing pensitom ya ki kun Israel kam dei ka jing pensitom ka ba sakut tang ha ki senrang lani ha ki rang ba jong ki kun Israel ka kta ru ya ki kentai bat ka kta ru ya ki khanna jong ki kun Israel bat ya kata ka benta ya mentai hang ni nginum la ban yu i Henry kan sapoi ki benta hi kham shedien hakani ke kitab Exodus si bangin si i kumno bakani ke jing pensitom takta ya barok kolong ye nadu ukpa kami ki kun bat kat ki badon ke jinge dai kum ki kun Israel kababut hadin jong katu kadkhot ka bakat ar katu ko penkut ya ka la penjenjar yaki la penjenjar yaki kani kangat baik haka jeli jong ke jing khuslai jingmut jong paro namar kata ka jing bam poi sya ka jing temu kumba paro u la temu kani ka sentence ka bakat du jong ni ka khot ka bakat ar ka don jing so waktu ka sentence ka bahaswa mo ka bahaswa ka it ka ai bit kum ka jing thu bakat dang pencitom kat ta ki dang roy bat ka jing roy je ki kun Israel kai tengku bat ka jing temu ka jong u paro nomor paro kwa un penduna brio bat ka jing nang roy shu je ki kun Israel kata ka pen khus lai jing mun bat kum ta la penan kam dak tuk pentin la penjenjar ki namar ki kun Israel hang ni ngan ban biang ke ibin yang sudah ong mentan baka jing temu ka jong u brio ban penjat ya ka jing im jong ka jat ben rio Israel kamla namar ba ublay la kerku lepa na selendet nadu kipor ki miswa ka jingkula ka ublay kaya ini bat ka scam bil daging yang penlet jingmut na kata kala ban liat pen ban siki wei pat deh kir kom perkhat na ka jeli jong ka do
Da ka ba ong pada kat dang sha sitom ki brio pada ki dang pen kharoi ban pen klet ya kanika jingsha pen sitom ka jongki. Dia dengan lihat cata karkom perkhat kumta kemut kaya laj si kat de nak jing temu kabadon ha kanika benta jong ka ketin ke jong ublei. Nan ban biang sesisien. Ka bangi hapan bu jing mut mangi hang ni ha bangi puli kanika benta nak ketin ke jong ublei. Ka jing pen sitom jong ubrio ban pen poi si ka jing temu ke jong u. Kamla ban kenjo klem ke jing menjur ke jong ublei. Namar ba ublei uladap kerku lupa ya kanika jat ben riu Israel. So kata kalong ke ba nia keren dengan ikat kot ke bakat ar. Tada fidan ni tidak benar rap tu. Datang bancu benrap store dengan khot ke khat ar ngai dengan khot khat ar ngapet ya ka hakilai benta benta ka banin kong kolong ti kat ba kilanang pensitom yaki kani ka renjup kentin ka thu yangi bakat tu ka jing mu ka basni ujung paro bat kinong yalam ko kari Egypt kala sedang bantre kampura menta hakado ko siu ki kun Israel ki badan dari Egypt Kat jing pensitom kadai ka teng ka banne bat ka baslam ka jing pensitom kadai ka kata yaki ka bormet ka kata yaki ka bor perkhat bat ka kata yaki jing im man na kasi kata kadai ka kom perkhat ka bang kwa ngra mo ta ka benta ka bang perkhat in ka runjuk pentin ka ba ban kata kilanang roy penban ini ikitin penban iwan ra aka jingmut ba kata kajing pensitom kajong kitai kinong sensyar kamla ban yale bat ka ai ka bagi kun Israel kimat namar ko mengelai keren sakmat kapun ka kha ka dehi kajing kerku kajong play warlangi ong ba kajing sedang jong kajing pensitom dong nong sensyar kala sedang penban kajing kerku kajong play kun Israel kanang yai trei kanang yai beteng bat kanang yai penroy ya kajat benriu ko jongki kajing temu beriu ko lawan penstom ban knyat ban penrit yaki dan le kajing temu jong pelai ka yai ne junom bat kini kinang roy penban bat kani ka pen i ya kadang ba kajing kerku jong pelai kamsim lakan ria no ni kun Israel karenjuk kentin ka balai nang ni khat pat long bat la penjenjar yaki namar ki kun Israel kani ka kentien bala bat la penjenjar yaki kau ayangi ucing mut ubashai ba uba jenjar hari Israel uba kordit hari Israel kalong mar hong pong ya ai ga bot mu faro ha ka jaka ba hun Israel kin jenjar kin kordit dai maki penban kinong sensyar o faro bat kan hun ga jokki ka ba jenjar cingmut ka baleng a palang a leng a pisa namar kan ikentian bat la penjenjar ki kemal penjenjar yo pharu bagi no sensyar balai namar ki khun Israel ila ban ong namar ki khun Israel ke nang roy kala nang yar utlu utendai bat lesi kam deishu baki roy tang Goshen tang highway nong ba tang highway jaka rijep lesi kan ni jing roy jong ki kala yar bat kala par shabaro away gari Egypt ta kada ke jengmut ke ba awan ra akhmat jong pi ba akhmat jong hilang ya bentuk khat khat a So kan dia kan su benrap kentin ha ka bade bentar ke balai ke ba pi keren ni dak ada keren benda apa sedang. Te ngimla hang ni lam da pai sia ke bentar ke ba sahib John Roberts ba persyang banbu iki kentin kasi. Dan nomor kidon kat ni kentin kasi ki bayajan ni. Bayajan kawai wet kawai pan. Wa teng teng bagi pada ki longdin kam ta makan ka pateng ke bementa ki lanang kam duna ki baya pulih ki kot kasi ki kar kom pedan kam ye ki kentin ka kam syam sitom sikade ya bat song thu ti ka don ka bementa ha ka wei ni ki kot ki baya pulih ki kelas ki ba kamret kot kasi